Cumudul dah keselam. Kan Nong kum no sarai. Kau gangam lut barok sepok kendau. Lo ayak tu meh. Memtip isu na. Iding buon ba cakah senama. Atrai di ben pentip nai kibre sasar. Kibre le menta ki thiet tamen yok lom centiam. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka Mahila Morcha jongka BJP Meghalaya State Union haka arp sautarik urempang arjar Pynrem. Kala Pynrem jor ya ka Jingjia badang Shen haka Nongba Delhi haka Jingjia kaja ha Malviya Nagar ha pedang laingut ki Kynthei naka jala Arunachal Pradesh kenthop ya ka samla ka badang Yakhun ya ka UPSC bat ki Paramarjan ya ki Balatip Kerteng kumu Hai Singh bat ka Ruby Jain tangna iwe i Jingjia ibaret. Kakong arina nyauta ka balong ka way na kinong yalam ka BJP ha ka ni ka jala Meghalaya. Kala ong baka party ka Pynrem jor halor ka ni ka Jingjia. Bat ong ru baki pajba ki basyong basa ha ka than syatay lamingi ru kiday kinong India. Rok way ka jala Meghalaya. Ngiwan menta bansyong ni banya kren halor ka Jingjia ka bajah po Delhi ha kini kisni. Kajing sya nyauben bat kajing sya banben jongki nong ki ba day ki Northeast jongi. Kiba jupoi banya jumi anak kapor gini ki isu ba kajing sya nyon ben juki ba kakta mat yong yang iru kiba dah nampak kajela jong ka state jongi ba ni Pynrem jor ya kani ba kani kajing le jong ki ngiru ngidei ki nong India ngidon ka hok aman la kajela jong kari India ngidon ka hok ban let ban sa ban trei ban kta Nrei ban wat bakiwan hapo kajela jong ngiru ngimpat jule nyoben yiki Nrei kam ya bakiru kin chule nakapor khamtam kajingjia jong kitu kiba hapo kiba napo Arunachal Pradesh kiba let angtai bansa bantrei la ki jong ki kam ki jam ki let ban shongwai Nrei da kajing sya nyon ben juki kajang sya le ban ben juki kalong bakaba ta lem kumyanga nakawei nagi long kemi ngasngo ba mangar ka kun jonga ka don shabar Tengas ngo baka kia ka mensim bat ngimi syakmat nakaliang jong ka Mahila Morcha Meghalaya Pradesh jong ka BJP ngimi ban ya Pynrem jur ban ya keren halor kani ka pang ba ka sarkar baro hi ka badai ha po kari India ba kan pek kan kmi khamtam kan long kerpang ye ki no Northeast ban ka por ni jiyo i kata kajing sya keren ben kajing sya ban ben jong ki ban nakapor ni jiyo i bagi lagi ong Chinese Tengi mesngola syak syuk ten nakaliang jong awat langadan bat ka BJP ru Nrei namenta ka hok jong ki jaj benriu la jong ngami syakmat banya keren banya sai namenta jong ki baro ki badan hapo ka jela bat kari India baro ko we nakaliang jong ngan pha ki jing tho sya ki state president jong ka Mahila Morcha pat kum ju ru sya ki bor badi khmi ki ba kham don ha ka bor hi ki badi khmi ya ka Delhi nginya keren bang nginya pensotho yaki ba ngiru ngidei kita ki part of India kita ki khon jong ka Mary India ba phiru pin shimlam bang nginya burom markeliang omdai bangin suya le da ka bor la ningin Punjab burom iwe ngidan kam ka jinga teli ngidan kam ka jing ye ngidan kam ka jinga ya lenti rengkat wat lagi dei na kanu ka jelaro ong tang ya ka Meghalaya baro ngidan na po Mizoram Nagaland Manipur Baru lagi jelagi badan hapo kari India ngidei banyalong kumsi para kumsi yang sisem. Hoi nakaliang ka Mahila Morcha ngidawa ban ai ka jing pensitom ka ba khamjor kanang ba kan long ru kum kan nuksa ba nang ni syakmat kim desyo ban le kum kini ki jat kam ya ki nong Northeast ki basyong hapo ka Delhi lani hakanu no ka jela ka badan hapo Shabar jong kani ka jela jongi lani ki Bombay ki Northeast ba kin sotho ke ba kajingle jongi we kalong kum kanuksa ki babun tingi shimkhia ban ngin ai kita ki jing tho ki ba kham khlain kham tam ngan penyos ngo ya kani hadu tenong skor jong i state president i badi national president jongi i vanati madam by iru in shimkhialem ya ka e ka ba mangiru ngitre kum ka ki party worker kenang ba ngi kum tre namenta ka party ngitre namenta ka jagan riuru ban namenta ka ri ban namenta ka emlang ka salang ban namenta ka bhagamian jong ki nong shong shnong jong kari India hi baro ko we nakaliam jong ngan pha ki jing tho sya ki state president jong ka Mahila Morcha
pat kum jo roja ki bor badikmi ki bakam don ha ka bor hi ki badikmi Cuma dulu dah keselap. Delhi ni Kalau keren aku salah. ni ya pensotho ye ki ba Kau umgang mir ngambut ni baru dei kita sepak ki hidup. part of India Ayam ki kita tu, ki meh. khon jong ka Nanti mei besok, India ba piru Iding kun buon shim ba dan cakap bangin sini burom mah. markeliang dei bangin Try sia di ben-pentip na le iki da ka biasa. bor la ningin penjab burom Iberiu wei dia mentah wei ki thiet, ni dan kam ka tamu jing nyolong teli ni jentiap. dan kam ka jing ye ni dan kam ka jing ya lan ti rengkat wat lagi dei na kanu ka jelaro ong tang ye ka Meghalaya baro ngi don na po Mizoram Nagaland Manipur baro gi jela ki badan hapo kari India ngi dei banyalong kumchi para kumchi yang sisem hoi nagaliang ka mahila mocha ngi dawa ban ai ka jing penchitom ka ba khamjor kanang ba kan long ru kum kan nuksa ba nang ni shakmat kim de shu ban le kum kini ki jat kam ya ki nong north east ki ba syong hapo ka Delhi lani hakanu no ka jela ka badan hapo shabar jong kani ka jela jongi lani ki Bombay ki north east ba kin sotho ke ba ka jingle jongi we ka long kum kan nuksa ki babun tingi shim khia ban ngin ai kita ki jing tho ki ba kham khlan kham tam ngan penyos ngo ya kani hadu tendong skor jong i state president i badi national president jong i vanati madam by iru in shim khia lem ya ka e ka ba mangiru ngitre kum ka ki party worker kenang ba ngi kum tre na menta ka party ngi tre na menta ka jaiben riuru ban na menta ka ri ban na menta ka emlang ka salang ban na menta ka bha ka mian jong ki nong shong shnong jong kari India hi barok we Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time. Skoda.